Kaseng sain perthai riulum United Democratic Party UDP hak khat arterek unailor ka Rakhe ka jingdap khat snem ka jongka manchakari ka jalla nadu bakla seng yaka hagatai gasngi ka UDP ka lapalong dek program ba pher kunthop ka jingye salok bat ki para dakhot jongka seng badi kani ka jinghi kai la ai ki riu shemphang ki bana kani ka ri khasi jaintia yagani ka jingye salok lapalong hakimat ki bayadei kumno banyada ka mei mariang kayo ka kon kilat jingeda bat ki bei ki reu shampang ki balawan manya salok ya ki dakhot ka UDP ki kanthop nadu uba HH Morman uba S Umdor kong Patricia Mukhem ba RG Lengdo ba Toki Bla bat uba Prangroy Hashwa bansang ya katai ka jingya salong layo ya ka jingkran na president ka UDP uba Don Kupar Roy kum ka jingkran mai phang aba ai jingkran uba Don Kupar Roy ulakaran halor kumno ba kaseng ya ka UDP bat ka jingthmu jang kaseng hakatai ka por kumno ban kan teu ya ka roi ka par kumjo ro ban wanra ya ka shongsok ka shongsain te ka jingthmu jongi ka party kami khot ni chana Pertama kumdi ini isu unseng ikepren ke CC bajalan party ini ngitin das nutan shibon kadingyo ibius nalian dopi perlokmo kumno ilaban handle ini ke apli isu kumno benonra ya kajin shongsok ka state ini but kumno benonra ka roi ka ba kadang imla long head itu state ile long lak apa no dan yang every but we was in taken care of to be ya kajing shongsok menchua bari apren in shongsok kabangi te kalong tami kena kai no andre hapen ke jo kajing pengkumar tawana we kedor barong itu kedor yang dimiliki. Kembali di setting kalong, tadinya keluar dan kontrol begini, kita jo hilang dan kembali ke wisket, kembali pun, Nagaland, di tu yang na di perjalanan dari sisa, kami pergi official writing.